Ta ka baningkong ya ai kaburam syublay yak bauladan ringkat ya kajing kajungi hagini kisngi bat kita yau hibaro tingai kublay pi baro kibas ngap bat kibas syashkwar ya kani ka kubor step hakani ka step ling bah kani ka good news ngai kublay pi baro akakateng bat thiang tam ka jong Jesus Christ ubalong unang penim jongi Teka benta jong kani kapang ha kani ka step ka bangin yo ya ka ban sngap ya ka ban shashkwar kalong syapang ka benta lani kapang jong kani ka kentien ka jing sliang manla ubrio udon la ka jong ka jing sliang hang ne ka jing sliang ka thau lani kamut ya ka jing sliang ya ka ktien ka jong blay day ya ka jing sliang jong ka bangi ngindi henry ka day ka jing sliang ya ka ktien ka jong blay ka jing sliang ya ka jing long men siam bat ka jing sliang hadu kat no ban sngap ya ka ktien ka jong blay aga gospel ka jong Matthias kalong nong ka bahnyaw kat balay po nyaw kaang lada uno ru usngaw sliang ay ba unwan hanga ba undi ru kani kabenta jong akan tien jing sliang kadai bangi sliang ya kata ka jing pentingan lani ya kata ka jing terang hakamet ke jongi hakamen sim ke jongi ni terang ayu hakamen sim ke jongi Matius kunang basan kat bahnyaw ko ang sok ki batangan bat ki basliang ya ka hong na baon pendap yaki kani kadai ka benta jong kata ka jing sliang ka bamangi ki brio kat no ngi sliang na benta kata ka hok habangi pai sya ka jing lani ka jing long ka jing man jong u David ngiken mau ba u David urwai haka jingrai sam o ong kamen sim jonga kasliang ya ublay ubaim lanu ngan wan bat ngan pau hakamat ublay ngiyo baka jing ke jong u David bahap pedeng ka jing ya lenti ka jong u bat ka jing sakamai ka jing ka jong u henry u David ukloy ban pai sya ublay bat udar wai kani ka jing ruai ba udar sliang ya ublay ya uta ublay ubaim udah sliang ya kata ba udah terang ya kata kamen sim ke jong u banyo ya ublay udah terang banyo ya kata kakamat ke jong ublay naman kajing terang ke jong u David lani kajing sliang ke jong u David na benta ka ktien ke jong ublay day namar ba u David usngau tho ya lade ba undam la ban klem ublay u David usngau tho ya lade ba la ban klem ublay kumta udah terang ublay ba ublay undan u mensim jong ublay undan na kay kabenta kalong bahatu kat nungun na pedang jungi ngida terang ngida siliang shisha ya kata kamen sim ke jong ublay ya kamen sim ke jong men sim bakut ngatu ngida telak ngida terang ngida siliang syahadu kat no bangin sengam ya ka ktien ke jong ublay ngida terang lan ngi siliang shisha hadu kat no ya kata ka hok ke jong ublay habakan deka kamet ke jongi kadawa lani ka sliang ya ka bam ka di lani ya ka ban pendap ya ka jing sliang ha kamet ngikloy ban pendap ngikloy ban wat ya ka ban di namar kamet kadawa ya ka jing sliang lani kamet kadawa kumta ngikloy ban penhon ya kata kamet ke jungi ban syem ban di ya kata ka jing ban penja ya kata ka jing terang ya ka jing sliang ha kamet ke jungi andra yang ni kapor kalong ni kabenta tung kat nungut nangi padengi haba ngi kamen sim ke jongi kasliang yo men sim baku jong ublay kat nungut nangi ngila ya kaban pendam ya kata
kajing seliang kamen sim kejungi. Markat nungut ni dat terang bat seliang shisha. Ya kaktin kejong ublay. Namar u David uang ba kajing terang kajing seliang kajung u longkom uta ukairang ubas seliang ya ka Henry mau usliang ya kaktin kejong ublay. Ukairang udah seliang ya kata ka Henry u David usliang ya kaktin kejong ublay. Ikan mau bau Jisu. Hakapor ba uya kendo. Ya kane kakentai ganong Samaria. Uya kendo hakapong jang u Jacob. Bakane kariu kentai kalet bantong Nakata kapong jang u Jacob. Lang bau Jisu ulay kendo ya ka hangta. Jisu lapan naka. Ndray baru Jisu haba Syam baru kajingnya keren ke jong lane kajingnya kendo ke jong bat kani kekentai nong Samaria uyo kajing don kam kani kekentai nong Samaria ya katai ka na po katai ka pung jong Jacob Henry uyo baga ne kekentai nong Samaria ka don kam ya ka jong umensi hambakot ya kajing ke jong ka namar Yohanes haga gospel gejong Jisu haga gospel gejong Yohanes kalnang besau kal bakat live bakat sauang brio baro ubadi nakanik ka un seliang pat Henry uno ubadi nakata ko ya kabanga ngan ha un seliang shu lanu ru balai Jisu ukran ya kani hakatika kentai nong Samaria kaya kata Jisu ukran ya kani namar bau Jisu Uyo baka mensim jong kani kakentai nong Samaria kadon kam ya mensim bakut kadon kam ya mensim hakajing ka jong ka namar ko mangitip ya kajing itu hana lani ka story ka jong kani kakentai nong Samaria kadai kakentai kabau Jisu lakran bau yo ka jinglong ka jong ka baka dai ka brio kabadon shibon ngot kitanga Jisu uyo kata ukren ya ka Ndray uong ya kani pawan bantong ya kani ka Ndray ubrio badi ya kani ka kinang ya istliang kani kadiktang ka jong kapertay kabadon ha kani kapong kabangila manang sliang nang sliang Ndray habangi ngidi ya ka kabaken jamin siem ngin sliang shu Kapendap kapenhon ya kamensiem ke jongi. Tau Jisu. Ya kata ka Kata ka kaban pesle ya ka jingem ke jongi. Kaban pendam ya ka jingdon kam kamensiem ke jongi. Hangi. Wong to shem. To shem ya kani ka Kabalong kaktin ke jong ublay. Kabalong. Kajing pendam ya kamensiem. Kejongi kibario to shem ya kani ka kuri bapinam sliang shu lano ru lada pidi hendrenga nam sliang shu Jisu udon ya kata ka te bangin yo ya kata ka kadai bangingin pai shu Jisu bangin yo ya kata ka bakani ka mensiem kejongi ka sliang kalong bangidon kamban pai shu Jisu idon kamban pai shu Jisu kakentai nang Samaria Abo Jisu le ke lani ula ya keren bat ka maka kalalet ben kraw la kalalet ben mi nang ta ban ya lam ya kita ka jing syam ke jongka bat Jisu hakapong jong Jacob kalalet ben sapriang ya kata ka kubor ka jing syam ke jongka bat Jisu kade ka wei ru bangis siliang ya ka jong ka jing kadai ru ka jing mahap no iki pop ki jongi kadai ka jing mahap no ru iki pop ki jongi kata kadai ka ben penhon ya ka mensim ka jongi kadai ka ben penhon ya kani ka mensim ka batrang lani ka ben mensim ka bala pat ka bala pra ka mensim ka basngosi ka mensim ka baling handai dai tangkata bangi wan shu Jisu ni pai shu Jisu uangan ai happy ya kata ka ka ban sliang shu
Kamot kita ke jing sosi ke jing kuslay ke jing ling ke jing pisa ke jing pang ke jing shitam ke jing ngen macho. Kin jalut no baro. Te tanga uji su bengin yo ya ke jing em lani ke jing ya kata ke jing sliang ke jing em ke jing ke jong hi kamen sim ke jong oblay. Lani ya kata ke jing pentingen ke jong oblay. Tengin pai shi uji su ubalong ubala ban ayangi ya kata ban ya ke jing terang lani ban penja ya kata ke jing terang kamen sim ke jing pendap biang ya kata ke jing terang kamen sim ke jing te ngai skam makani ko kubor bangi ki bangat lani mangi ki basingam ya kani ko kubor to ai bangin siliang ya ka jong men sim bakon ai bangin siliang ya ka ke jong men sim jong blay bakata ka ka bangin yindi ai nginom siliang shu kan dap tang da ke jing kaman kan dap tang da ke jing hon hakamen sim ke jongi nges kamning bakani ko kubor ublay won kerku ye pi way baro ki basngap at ki basya skor ye kani ko kubor na benta ka buram ka jong ublay amen tungin ya dua blay try kan ran ko por ni tips kam ba me don kat ba ke jingem ke jingi ni tips kam ba me melayalam ye ke jingem ke jingi ni tips kam ba me don kat hakani ko por kat bangi ni dang sngap ye ka ban bat ye ke jing pleo ban pen sngap ye ke ka ktien ke jong me shaki men siem ki ba koridor ki jong me ki ba trang ba ki ba siliang ye ka ktien ke jong me try snei ba me men ai hangi ya kata ka ka bangingin siliang shu habangi di ye ka ke jong me tap ingi da ka snam ke jong me ba da ka bor men siem ko ye jong me bagi ai ke ay ka jing em ka jingi ka bangingi trang ka long ka bangi trang ya ka man ka jong me ni doai ni pan ka ni baro tanga jong me Jesus Christ amen